kumbau Joshua ngan ai sakawi kanuksana ka Bible yang ipuli gani kalanong ka ba arpusaw nagarkot ka ba khatsan sngap ka ong ngan simtang ini benta sngap u Joshua ong yini ki pajba Israel wong to jit pi hagani kasni yano pinjit yau tribe of blaine ya kita ki blai nong wei lani tagi blai kai ndai mangate bat kaying jongangan syakriyo trai tigai ka bangadon ban ong halor kani kalong ba fi mo ganai nuksaru ganget ki pajba nong pet kinom sowi kumbangi juyo i la kalong hakajing thok kinong thok khubor lani hakajing yakren ki pajba ki juong ye gini kinong sinsyar ki ba seniu kamtam hagani ka riga jongi ki juong ye gini kantin ki belai san snem balai ki khono kumta ki belai san snem namar ba kilasya le don bor penlong ye ki la long kum ki belai te san snem kamtam kini ki ba sansyar don bor ki ba le don bor te ki khot ki belai san snem te kai ka mangadon ban ong gani ka por kalong kat kum gani ka ktien ka job belai ko Joshua ong hatongin jit ye kita ki ba dei ki syakri ki ba shisha ki ba ting borom yo belai ki briu ki ba baha ki briu ki ba start ko mag Bible ka kala ya thu yangi bakin long sya ki syakri yangi pajba bat bangi ki pajba ngin long ki kenrat nengin jit ye kita ki ban penlong belai penban yaladi ye ka ban yu rot ye ka hok chung pajba ye ka ban bam sap dan ban bamdu ia ka riba dia ka jat ban riu ia ka lawe jong ki kun ki ti ki jongi ne ya ka ban sawan ha ka jela ka jongi ru